kamiat busuk bakaban kajan miat busuk bakaban di fibaro sai sinpat ti ngan puli mentah sengi na kitab jung sirak kajing puli mentah kamiat kadina kitab jung sirak ti ka jinget jungi bat ka bangi ngide ban nget bat bangin kongu bat ka wei kalong bet ba kajing syania jungi kade ban long bet tang hau blei bat ubahok ru ude bet tang blei om don nangi wei ru ubahok namar ngi don tang da kijing duna sudah ngi yai bakla bat ngi yai le eke kelenti ka bakla de na takadaw bang ongi phi ba kum kibrio ngide ban syania tang hau blei ngide ban nget be tang yo blei ngimde ban sya penthami haki eki jong kani perthei da ka ba sya syukur para brio da ka ba syukur para brio bat da ka ba ngi sya thok sya syukur halaki para brio ti menta kejing pule menta kami kalong na ka kitab yung sirak kalonong bakat pra kadukot ka ba nangkong hadu ka balai fulai kabor bat kajing snei bat kajing isnei ublei uta uba im junom ula thawi ka perthei baro uta uba im junom ula thawi ka perthei baro tang ya utrai marwei dei ban khot ubahok semla aibor hano ban penbenai ki kam jung u bat ubala ban theo ye ki kam bakrau jung u ubala ban yo jingmut ya ka jingkrau ka borba jung u ubala ban nyau baro na dong sedong ya ka jing isen jung u omla ban penduna ne penbun ye ki omla ban theo ya ka jing phla jung utrai ublei haba ubri uladap udang susdang haba usange udang domboj kumensua ubrio ban an pendon kam ye kumno udon jing bha ayu udon jing sniu ayu kisngi ubrio kilabon lada upoi sispa snem kum si jaw ko nadur yaw bat chisembo usiap kini kilong kisngi haba yunujor bat kabom jukut namar kata utrai ublei uyasya bat ki bat uthe yala kajing isen halor jongki uyu bat utip bakin sakut ha kajing sniu te kumta ajing map yaki sikat dai kajing sngolam ubrio dei tang para brio handre kajing sngolam utrai kadei ye kajing thau ba im baro phar umai uhikai bat ukudew lenti yaki nang ta penpha yaki kum unong ap langbrot yala ka kanhun usngolam yaki to ki bapdiang ya kajing hikai jung u ban ki bathrang ya ki an jung u kajing husiar ha ka bale bha kokun wat penblat yaki kam le subun da ka ba kano da ka kano lemne pendiaw da kiktien haba PIEA hato omde ka umjer ka ba penthanda ya kajing sit ka bajur kumta khamla kaktien bania kajing ai da sisya hato kaktien kampalat ya kajing ai babha kini baro kidon ha ubrio ubas bun mensim ubiet subun bat uben brio bat kajing ai jung ubrio ubaknyum kapan berye ya kikman bat kajing ai jung ubrio ubaknyum kapan berye kikman to da hikai shua ba pinkran to da sumari la de shua ba pinpang shua ban bishar da petho yala de bat hakisngi bishar pin yo jingma to penrit yala de shua ba pin kempang bat haba pira le pap to pen ba phi sngosi wat ai ba ndon jingwet pi ban pendep sisndon ya ka jing yala ka jing te kular bat wat up hadu ba ka jing yap kan pelat pi naka shua ban le ya ka jing te kular to da pangkhre yala dia wat long ubrio ubatanju ka ya utrai ublei to da perkhat ya ka jing bitar jung u ha kasngi jing yap ban ya kapur jong ka kaput haba un phai no yala ka khman ha kapur pahu pahai to da perkhat de ya kapur hiran hapedeng kaspa ka hajar to da perkhat ya ka jing duk bat ka jing kerdu nadu men step hadu bandamiet kapur kanang kela bat ki ya stet hakmat utrai ublei ubri ubastat ule sumaria ha ki baro
bat haba jelei kapap uhusiar bha yo kumle snio manla ubrio uba pro jingmot utip ya kejing stan bat uyaro yo ubrio uba yo eka kitu kibas ngothu ya kitin sneng ki kelasian bat kisei shat ki power ki bastan kejing senchar ladie wat jubut yala kejing kwa ki bapo handrei senchar yala kejing kwa brai lada pi ai lat ya ka mansiem ban penhun da kijing kwa bapo an pencha rki ben ye pi ha kinong shun jong pi wat pen berngya ya la dia da kajing em pahu pahai yo pi kaladuk namar kijing le lut phut wat kala nong krong ya la dia da kajing khawai pansha wat pen kala nong krong ya la dia da kajing khawai pansha haba phimdon hapla la jong kani kaktien ublei nas ngongo yo blei ti ka kaba phio sngo na ka kitab jung sirak kalnong khatpra manta kamit ti yai long borobor ki ba perkhan ki ba puson ti ki ba long kristan ne ki ba long kristan ru ki ba page ya kani ke youtube channel jonga yai ban long borobor ki ba perkhat ya ka bible ka hikai bat ya ka bible ka pensngau hangi te dena takadaw ba borobor haba ngile ngikam barokhot ki jingle jingkam jungi ubrio kidei ki jingla ki jung ublei ladang ngila banle bha ladang ngi bakla kum ubrio ngidei ruban panmap na utrai ublei jungi te dena takadaw ba ubrio umdon ru ubabyang nadong sedong bat ubrio udap tangda ki jing duna suda te halor jong ka jing duna jong ubrio ngide ban sngoto hi naladi simet habang ngile bakla habang ngile duna ngide ban panmap hi nala utrai ublei jungi namarba kani ka mensim jungi hi ka bishar yengi ka jingmut jing perkhat jungi hi ka bishar yengi kamdon kam bangi ngin ya bishar para brio namar kamdon jingmut yengi namar sisin kesngi ngin ndang ila yam kamut ngin poi hi syaka khandau kumbala thaw yengi na khandau handrai ka mensim ka de bala chu ai kaliang da ublei trakandat yengi tingi di ban sngoto yala ka jing em la jong namar haba pis ngo klan pis ngo ba pinang biang kabor kasor baro kaba pidon hapi pis ngo ba kat manga amdon shu aperthei handrai amdon unu ubri ubalong mau long ding du hakni aperthei handrai sisin kasngi hi un hap ban I ya kani aperthei baro bat un hap li phai syala kata jaka kaba ublei trekandat hi u ai kani jing em hangi bat nda ula ibet ban siam un sa siam hi hakano no kapor te amdon mono batep yala ka jingyap la jong de na kata kataw tang ublei hi utip lano un siam bat lano un ai kata kade kamon jong ublei trekandat amdon nangi mono ubrio ubala bantip ya ki ban saja handrai dei tang ublei trekandat hi ubatip lut eki baro te wat cha elam bakla haki eki bor jong ka jingdom jong ka ning perthei da ka ba elam bakla da ka ba penting pensmi yaki eki baro handrei utrai ublei jongi ubala thaw yaki eki baro utep khambha na ka banta jonga jong phi te kumba ula bha la banta yengi bangin em bangin chong basa ka ning perthei tang sitang por bat nda kala dei ka por ya u ba un simno ti kamut amdon mono bala ban lait na ka jingyam ti tangkini kentien kublei sibuni fi bro